ka rep kuai mentah hang ne ha ka jaka jungi warung saw sabar kade ka jingrep ka bakongsan ha kini ki por gini mentah te une kuai ba yo I mentah de di u kum u sapari ki ong di sapari une kana ne kan le cho company ken sna ka rong laki sna ru yo tu mithapan ba ki ong kata kade ka ba gile ba ka dor jong kuai baros kata si berni gini ke berni ke bagi yoi gini berni bagi si berni baros kata ka dor ka long kumba baduna ya ka sanspa bat talat ya ka arhajar kata kade ka dor si berni henry menta usnem wan kene ka lockdown khamla ya ka ban panya su ne ukwai mar ba ka yo ka hat kam dan su bat kane kade ka bangi fia kerentang menga usadar sabar bat usadar jago bakal parah ba mata senam kemot ngin panhap hab bakal parah bat bangin kinle proses yu hang tu ban terkong yu tenang tu kin sa di no yu station po asam caka company kemot hapo bakal parah pidon ke processing unit hang tu kamdan henry sulang tang ban jauh ne u ban seno tu domet untuk kuai nau ne u snap te hang tu ki suya panterkong tang kata bagi di pat yau tu panterkong station company kemot kani ka rep kuai ka de hi ka we ka kam ka lapan imjai ki pai ba jong ka than yu pi kumbulong mentah kemut kane ka rep kuai ka de ka we ka ba ka ban kong ni la ba ba ka de ka ba kong san ke hadim yo kuai wan sa usomret bat usot trun tag di cash crop ki bangi ya pen mi panang ne badon ru usot nyam trah bat usot jauh kitu ru ki de ki bangi pen mi tambah kitu ki de ki ba kamret ne ki ba kambun hi bagi pai ba ki ya imja im khau kemut de kuai u somret bat une usensar kita lai teli kemut ide ki meng ba ki imja mentah te kum hadu mentah hi ka sarkar jela jangi yo kuai kam pa itu bo de marap te ke pidon mendong halor kane pi kum soda ka kata ka dei ka we ka jing ba hadu gini ke sngi ki jungi hoi yo I ba yau sesar dang shan mentah ka dang ken yu kum marap bat kilalai na khajana ke babun tenre yo kuai la le ude na du basdang ude u marap u kuai mjulang hakla henre dei u ba long hi sunong baki kasi jungi le ki bam kuai na du maswa pan kam na babam tawa ni tip ba kata ka ban bam yo kuai kam de ka ba ha te henre yo kuai la pan kam kir kom ba fer kom oi pi kam tam ya ka bi shnai ka ro te ni longo ken ba la ka sarkar hadu mata kam ken yo kuai u ba ulong umarep kata ka de ka bangi ki ba ki norep ni skolongo ba ki ken yo hana ba u pendu ya ka henre kat bangi siam ba de mangi haba kuai udang pha ka mot ka subo ru kadang subo mar ka jing pan khoj gini ginyut ru ka long be arsin system te kata ka de ka jing siam jungi tingim tip ka ki scientist pat ki smo gumno kian rai ka jing kerpat jungi te la dalong kepala ya do sinsar udai uba kham baru khoj ngitip bo sinsar pan terkong yau taru gila ken marep te kan ayu ken ban ken marep sa yau ne kane ka de kar komrep ka bangila ban ong ba ngiyo double benefit ka jing yo ka ba ar yo te tingi siam ba une usomrit ubha uding kwai kata ka de ka we ka ba jing mantoy bat ka pisaru ngiyo double bat ukwai bat usomrit kata ka de ka we pat ka de ka jing mantoy jasa ka we ka bangi siam ka long ba haba une usomrit udan hang ne kemut ka jing sumaru ka long tang sisin sumar bat kwai bat somrit te ka long ka jing mantoy ka ba kraw yang inong rep ha bangi thung yo ne u somrit sakwe ru ba une usomrit ublak pipar bagi ong une usomrit ka long usok ba ha une uding kwai kata ka de ka ba ngilap bat ka long ka jimuto ye ki pai ba kane ka komrep ka ba hau ju uding bat yo bat kwai yo bat somrit ke ke jimuto ye haba phirap lang ba kuai ba somrit ha ka jumpi lai lang kuai ayo lang somrit te hai te kumba kan no kilo APD une bala pan terkong kumne
long ala senam wa kedor Berhir dor kedor senam kedor senam mencuat pocong spa deh Spa. macam senam lagi dari sempel Che haba kadon ka lockdown kumne namar kene ka khlam COVID-19 phi hato phi du nong nem haba phi phi yang nong này du nong phi dang la ai bandi mentai kene ki marap phi sắp tới phải sang thì chỉ này nó là vậy lại mà